Ki jingyak ren ki kami nakapor syakapor hakabaya day bat ki samla bat laju ang rupa ki samla ki day kalaway jong kacay penriu. Bat haka program ka pangilayo ban lum hinin kasngi kabaday ka khat riu tarik ukala lengkot araja harap penriu kabalabu da ka tin pira ka baong ki samla ka menta ki day kinong yalam ya kalasay. Ya kani ka program la yalam da ka National People Youth Front Core Unit ha ka balapulong da ka tayo ki samla ka bahapo kani ka shitayo kiskit ki jinit ki babunjat ki balakadat sa kajingmut babha. Ki bangilayo priang katukan ne kat kum kadur ke balapau ngila banong baka program le se kalalong ka bajab tiaw hadu ka khat riu tarik ukala lengkot araja harap riu balapan kut no yaka. Kajing job jong kani katayo hakas ni penkut kalakup artadro ya kajing ya trailang kajing long renti bat kajing don kajing kitkli kata keburam katau ya kisamla ki bahapok kadong umkor bat tang kisamla nrei harengkat kajing ya simbentalang ru ki babun kum ki long kemi long kopa ki hybrid lelei ki badai kalawai hakisnem ki bansawan. Sibenta ke program nin kasngi kumbakalong balapenya yaka daki syongkonor arngut kata na ikong premiji kong sni bat nau samla badon dor sengkrem layok ke jingkren pediang buram nau presiden ke NPYF umkor unit usamla Fenedi kong sni ke jingkren maj pang na orang basnong uba mudon sing kong tau la ai ke jing ai sngubha syaki misteri layok ru ke jing ai sngubha da ka syuki bat ki dosbin syaka dong umkor layok ru ke jingkren nau sekretari dong umkor layok syusyu ru ke jingkren nau presiden ke NPP unit usamla skem bahalang riak tam ka jing sam yaki khusnam kata yaki balawan bahasa kemat aga kerdan pule kata haki benta paper bat lapai kemat kerpang ru bat itu lengba kani ka khusnam syaki nong sengkam lajong bat ru yaki bawan bahasa kemat haka ban yeten rong lang haki imlang kasalang kani kalong ban penslur bat aimen sim yaki layo ru ka jingkren nau presiden ka NPYF jong ka East Kasihil District uba Crowbox Soklet balayor uban sam yaki khusnam syaki nong job jong ka jingel kai baper jong ka tayo ka bakilaya simbenta haki sport badah ke jingel kai ke balak ban kedau kum ka umkor kot talent ukong san ha kani kasngi uba rabok ten song ubalawan ban ai mensim ha katega ken hun jong ki samla na umkor ha kani kasngi na lor kini ke bakham penjung shit kata ke jingdon ki samla ki bala jit ken sai da katega program bat ki badai rukinong job ha ke jingek hun jong ka umkor kot talent bakila yo ban ruai ban shat ban peni la ka jong ka sam khadu la yo ke jing ai kublai kelum lang na uba perbok khong tani kabangilala panpenkot ya kani ka youth week jongi kajing kublai kajing priang sobha kale sha irangba dong bat ya komindi penlum pelang ya kikun sama jong kali dong ban ai syaki ya ka lane ban jet yaki yaka ai ke baki don sab hakini kita yo ki balawan ban next time ba ki batristom ki badan la jom kasam kin sayo ela ka jom khusnam bak tunjuk lala kita ki wai bat lo bakin nanga ban tristom sisu halo ba mabiru pinyo lang ya ka khusnam te nakalim di sungai slow berkut ba kani kalong kai ban ani kentu yang sama ban nani semat bapinang la susu benang penjenai susu dan ban tristom susu nawai senem sewai pat senem Bapra ide i penskem den song Bapndai ide i Agosta Kongwat Basipo ide i Lucas Kongsli Bakat Wei ide i Twin Star Lenglok
Bakat R ide Johnson Kongsat. Bakat Lai ide Nurshai Nongsteng. Bakat Sau ide Rajasting Kharbi Syakadong Jini. Ibayo haka SSLC 86%. Badi baar ide ibada shisha kongsni ibayo haka HSL kongklium ibayo haka dan PhD haka kasi department. Hadirin kani kan poi sa uwi benta kadi ka benta juga sport. Haka sport idoni way but ita ide I albe kongtani. Habang ayo ba kiniki nong tre joka NPYF hapo ko ga district nakaway ga Jakasha ko pat nakaway ka constituency ha ko pat nakiway ki unit ha ko pat kishim ya kanika kabenta banno asnyang sa ka imlang salang ha kirukom ki baper khamtam kum hakane ka juk ka ba menta ka ba ka parthai kal arif palat jia ka ai hakanu kuno ka jaka arminit pila iyo ilut mo wan ko sonam sa sora raja sa swing sa tay hiyo ilut mi ka kes bayu ka kali ubri yo ilut ki ki basniyo iyo ilut tenrai nimla ruban len baki ki babaharo ni hapan yo kajing hikai ka bana kalengan jung kini ki samla NPWF jongi kawanra sya kini ki hat barit bacuti ki samla kalong ba hindon ya kanika positivity orang hakatin paren wat lah padeng ka jingsniu wat lah padeng kani ki jingkun shoy ki boper don ya kamensian kabalong positif kaba ngin persyang ban pendu ya ki jingsniu ban pentulot ya ki jingsniu bat banginla ban kentil pat ya ki babah hakipor mensua marsen khanga kami kupata oh ini doktor nga khasai oh ini engineer menta tu pinong mas bandon tang kita ki a doktor uway engineer uway ka bom lalang labon pala bon ki doktor ki bom yo nang pang bon engineer menta ba apply post grade 4 ki bobon ba kita tekani ka jingle chuka NPYF hane kan log ban nurture ban keim ya kiwai pat kisap ki bapidan siliang suara alut ngamtip sakane siliang kamu kumno sibet ndak gila ya kanya program tenre dalalut kapai ke siliang ni kilas dangmi ki doktor PhD katu laka jong ke bentar nangta kidon ki basna bolai samla taya don samla sempang to basna film nanta kidon sakiwai ki badon de kiwai kisah kiba maki kila ban imja mau kiba maki kila ban pendap pembiaya ki jungtam kam joki roman kasni klendak mi inti ba ngangan long doktor lani ngangan long engineer kani kasap ko makidon entrepreneur kato ko baki persyang ban pensluri kini basen kam senjam lojong kadai ke ba pala te nrengan numpu ya kapor nomor ba ngatharai ki dangdon sibon ki program sadien ki ban kham sultanan bat ki ban kham itnat ro ki ban penkemen pensubhai bi tangkawe ngasupa ban ajimut ya ka NPYF umkor unit kani kesinjam ke babisium menta kamdai ka ba kut ai ba kamlong kajing sedang nang ni syakmat dalong kebala le manusnan kani kade ke service kani kade ka jin shakri jongpi ka bapi ai saka imlang salang klam dat thau yano kani kade ka bapile knang babaro kini ajin montai da ka ba ong kunta ngakwa ro bangkit bok ka reng pi bapinang kiu saprang hakil yang baro habang kini ki program ki baper bela pelong daka NPWF kini ki trophy ki bala ai
ciki kon samlai ciki long kami ciki hep ki baik bat kum ju ru kita ki momentus ki bala ai ciki tu ki ciki education mak benda ki dan ki bala ayo ya ka doctorate sobat ai ku boleh kerpang pi kong kum ju ru ki bala pas bah haki jing pule ki entrepreneurs ki ba pelang hap ban kiu chaprang ha kam kejam bat ke ke bang akwa ban ong na kaliang junga kini ke ke bang ui baka ka NPYF kor unit kale kini ki trophy ki ba piyo wat ai baka long tang ki trophy hoi na kaliang jing ngim dan sibun ban ai hendai kum kadak ya ka jing ka appreciation na kaliang ka jungi kalong bangin ai dengan trophy hendai kini pat ki ditang ki trophy ki ba pinbu sa je ke mau hier mereka ke bakong san pat kalong ka jing tri sitom ko jong pi pat ba pimdei ban suhun ban yo tangi trofi labiang nang ye tri sitom nang ye kieu ha ki sap talent ke ba ubleu la ai kerpang om borokot bang pi ki bang yo ki ba idan ka juk ka sap ya per ka we ka talent na ka we pat ha ka ba ki sampuli samla puli mene ki ba yo ki 80% ki 70% sejrong kajing kerpat kajongai pi kala kalong ba wat hun tang penyo e kata target susu ya ke bakam he susu pi kembang jukren borbor habanga cetlong kumukong san hakiniki bagi felicitate nam taki kon samlang ke bang juong ngai ki ngong ba ngi menta ka di kadong kathai jungi padon ma kiniki bal apa kiniki civil service ni padon dengi ken ki engineers ngi ken kiniki doctor ikan ke officer gelap bon bak sini. Hendak ki civil service officer ngidang duna. Ke ke bang aku abang orang IP ba try sitom. Minat top. What I can ki percentage ki ba people ayo kat ni. Ba hakawi ski kan cukut no tang hakini ki function ki ba pelong nak kaliang cuka NPOF la ni ki pelong nak kaliang cuki seng balang ma per. What I ba ki cukut to kumta. Jadi ka target ke jong pi kolong ba ngan le EA namanta ka kor. Nomor pi lada hakawi ke ski nak kalian pi pilong kita ki civil service officer. Lani kita ki ban ki sejrong. Kai kaburom mo pi kamonra tang kaburom juga yen ka sem pi. Kaburom ka let ya ka snong ka tahu por ka we. Bat ki brio ki basong na bar ka snong ro ki dong. Mlong man lek kai ba ka snong kor. Marang tu ki dan ki brio ki banang mastap sudah. Kata ka bang ko ban pi. Bat kumjuru namata ki help ki ba ki balayo ki trofi ba per ngai ki don ki banang banruai ki banang mansat ki badan hak talent hak sport ken mau ba nang ye tre stop banta bang ki banya keni kalat ka mai jakpo yo pi perkhat ngali school tang man yo kam sarkar kata kala di bapakla banta ubarwai lala ban kamai karwai ka siaw ka di kalat ka mai jakpo Kibandang men lek sport kila dei bandang kila dan kan dei kalat ka majak po. Mentah man bagi talent kiba ngidon. Ladangi padan kam hok kaladin pa kalunti yang iban ka majak po. Ndai ka bakongsan kalong pa haduk kanu ngin concentrate pat. Haduk kanu ngin try sitom bangin penwandor ya ka talent. Maru boleh habau ay ka sab ingi umde bos ong ba pinang rawai. Taw abyang ka sab jupi Habau boleh ay ngi ka sab kalong ba pin kieu pin pinsuk haka jing ka jong pi man la kasngi kata ka di ka bang akwa ban ai jingmot na ka banta jong ki kon samla ki hap ki ba it jongi ki balayo ki momentos ki balayo ka trophy tre sitom haka wai sngi pitayo khet yo so obathiang haka jing jong pi bat ka banta ka ba ar ka bang akwa ban ong ka ba pi ka ni ka banta ka ba peniat na kaliang jong ka NPOF ka ba dei ka wai na ki youth wing jong ka political party kai ke bang aku ban ngani por kolong ba habang ile ya kono ka kam yimdei ban uman pet kmat silang kmat yono ya hot kadi ke political party ngawalan OIP mardon ke penting ban ya perkat ba kadi ke political party ni pelong sports I award tang beri lojong don ki ban ong ba namar ba kadi ke NPP in pelong sports ngin pidiang tang beri lojong Reka ka bang akwa banoi pi na kaliang jungi kum ka NPOF ni jupin sulur ni kon samla ada ka parti hi porok away
Mana kalian jengi ngi kedup ya borok. Habang pidon kam ke jing it, pidon kam ke jing rap. Nah kalian jengi ngi long ki bakloy, ban ya ai ka keti keman kadiang. So keman sibun bang abang ni perlong ini ke program ni pet seborok. Rayo ban songkai bang pi bagi presiden bagi sekretari omtang jong ke omkor. Bacang kiwe ki sedong ru. Ki bagi juong ni te barak. Ngilek kumno. Bantrai nak kano kelti nak kaliang jong kenika NPYF. Ngai baju oi ki ke NPYF ke ditang ke kerteng jong ke political party ke youth wing jong ke National People's Party reka kam ke bangi di bantrai kalong hak ke imlang saklang klaim dapat kemat yono el klaim da nyo kerteng yono el klaim dapat pi kersian na pim kersian kam lelai lada pim kersian makan harum lelai ke deka hok ke jong pi ke bang yemla bani henry ke ke bangi pat habangi yo ya ke bentah Pendon hak government mensensyar ketika kamram ko jongi pat kumno ban ya dan keti ban kentio ya ka imlang saklang klem dapat kemat ban kata ketika kawa ban ong hapdeng ko jongpi kamtam ya ka NPYF jong ka omkor unit batoya cakmat nang yai tre nakaliang ka jonga nakaliang ka jongi madu kumu lokal amal ngidon hasenda senda ban ya ai pi ka keti keman ti kadiang ba pindang tray pen bahasusu haka jingim haka longyeng manieng haka imlang saklang jong kasnong umkor borok kawai kata ke bang akwa ban kentu batru sebentar ngakwa ban ong bang menek bang ki kamoto jong ni ka NPUF kolong ba isamlak ba mentah bat kinong ilam ke balasai kembali juong baraboru Kisamla kidi kita kalawai jong kari bakajai benrio. Henry habangi pai saudong jong kasti ke jongi dan ni saudong jong kari be jongi. Labon palat la ding yaken. La duna bah bomta banon kisamla ki bani kum kinong elam. Namar balai la jor palat ka jiksnio. Temenu bantem yakini ki jiksnio. Kamdai boi pi ka kamram tang ka jongi police department ban pet ya kata ka jiksnio. Om day tang kamram jong dor wasnong ban pet ya ka jing snio kadi ka kamram ko jong pi ko jonga kum ki khon samla ki badan ka jingit kli ya ka snong ka thawi por ko wai ni hab ban mi sakmat ban ong mangi ngin long kita ki volunteers ban wanra ya ka chong suk chong sngan ha ka snong ka thaw mangi ngin long kita ki volunteers ki ban kentiu ya ka jing em ya ka jinglong jingman jogi khon samla ha ka snong ka thaw ko jogi marteng teng habangi perkar bunsin ngiju sungu thu bakala baka NPP la ne ka NPUF la ni kino ki political party ka kam ko jongki kalong ba bantu akan bas election ba pada lajan election ba kata ka ding bakala ba ndre ka e ka bang akwa bon ong ip ba ka kam ko jongi kalong bangin sensar ngin tray hake imlang salang haborok kesnem klem dapat klem da up ya kata bang ip ka kan bas election lani andal ajan election ka kamram jongi habas sin bang ip layo ya ka bentah kum ka NPUF lani kum ka NPP ko ko unit ka kamram ko jongi kalau man kasngi ban tray hake imlang salang man pet ya ka jing ya ka kia ka son jong kinong chong snong jong ko umkor umdai ba hadu bang na up hadu na one election bang ip to ngin sei pet ini chakmat ngin pet ya ka jing don kam Nrai na do mentah ka ade ka kamram ko jini. Man pet ya ka jing Ban nakaliang jonga ka mga ong ip barbor. Ken mau ban nakaliang jonga ban nakaliang jing modu ngidan hasenda senda. Ada nakaliang ju PE ba kadan ka jing kenduk jing hasnong athalan ki long yeng long sem. Jing ki nong chong snong jingi. Ken mau ban pentip. Ni kloy bang ip ban ya ai ka kti ka bon ka diang. Mar ka target ka jongi ka long ban ken tiu ya ka than ka jongi. Om day bang ip bangin ka jingdon ka jongi hang ni kan penduk nong yono ka jingdon jongi kalau mangin kentiu yakin nong song snong ki jongi bangi ko ba borok ka nyakiu lang bahakawi ka sngi ba om tang ko kor re ka Peninsula Civil Subdivision kan day ka way ni ki civil subdivision ki ba kiu state da ong ha ka development da ong ha ka yok kot da ong ha ka puli ka puti da ong ha ka line sports lan ki artist ha borok ka kata ka di ka target ke jongi ke bagi kwa bahako is ngi ni ba ngangek scam ru lengba ki program
lingba ka jing tristom nakaliang jongka NPP jongka Omkor unit ban nakaliang jongka NPYF jongka Omkor unit baringkat nakaliang jongka NPWF jongka Omkor unit nganget aku ngi ngi i ya ka jing pernai jong ka snong Omkor ba jongka pun slahi porokawai dan nakaliang jonga Tebaar idei i bakrau umsong snen. Hado arpo snen. Kebanikong idei i teris kem lamin. But ngitpis a yelade. Kentay nagi katwais nem modok katan snem ita hado alpos nem baningkong idei i Jamie kong ia badbar idei i Kubisbun Bakram. Toh, inpoy sa sikin sinrang pada, banikong ide so bat ka grup jongi, nek bok lang kamulo. Ki sinrang. Banikong yaga volleyball, kar bok lang kong tani bat ka grup jongi. Syasto. Tungin poy beras. Jong ki sinrang bat ki kinsay. Senior bat i kapten ide i Iba Theodore Lengdo. Teng i hari ini kekerembut kinong jog jong kekerembut tam hagaji marathon but you wait by President